ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyambat penjaslian Rupa Premium Meghalaya Net Foodish Ordar mapi Minwan ramangi Hakerdob ying jongpi Ka sunjuk kising samlash nong Shillong City Hakar potrik unok pra arajar posau Keladawai ki bosin sha jong ki is Khasi Hills District ban pinbana kum kesni ter khongkyat ni ka dry day Hakar pusau trik bar pusan trik unok pra arajar posau pada kishi trik lalingkot arajar posan habrok wai ki is Khasi Hills District Hagajiya karan bekilat pathai kubor hading gajiya kendo ya ka deputy commissioner jong ki is Khasi Hills District ka kong RM Korba General Secretary jong sunjuk uba Vivian Richmond Kharkongor ulong bagani ga jingdawa kalong ban pelat ni kinu-kinu gi jing huri-hura hakamit pejmit Christmas. Te halor ka jing kendu jongi ka sunjuk kisang samla Shillong City bat i DC mentan kalong halor katu ka hadin ba kami katu notification bakin I dry day tang haka arpusan terik jong u arhajar arpusau. Te hajing sisa hakipor balalet por menchua si I dry day nadu arpusau arpusan bat ka tarik te ngingit scam ba IDC insim khia mardor ya kani ka jing pensau ka jongi nakaliang ka sunjuk khamtom kani ka arpsau tarik lei ka dei ka wei ka ba kibriuk che rakhi ka Christmas bat ki balang ki bofer ki ya ki Christmas carol ki ya ki da ka ba pli ki wine shop ai kalong ai ka ba mi internet ki khana mo bakin ya carol kin sunglia sobha kin roi jing roi Christmas jongki ai te nganget scam ba IDC in simkhya ya kani ga jing pensau jongi ka sunjuk bat ba ka arpusau ka arpusan bat ka sitarik hi kan dei ka dry dia kumba julong hakipor blalet te hakoi ka matru aku abnong ka tharai ka state kanum dadu hi ka revenue jong karu anda ka khang hakini ki laisngi da ka dry dia kini laisngi namar ba kila abun ki jing pelong tamasa jong ki ai te ka tharai da khang tang ini laisngi dei ai dry dia tang ini laisngi kam numdan ka jing ta ka state jongi kai te nganget scam ba IDC in simkhia ka ni ka jing sngau jing persngau jongi akoi kaliang ru dang isim ya koi ka benta omba ngi kran dia nak benda ka wei ki jaj ben reu ndrei ladai ki puja la ban khang hadu laisngi sausngi te tang ini Christmas ba balai ka state kamla kan kum I head of administrative kan te kumentan halor ka jing kendu jongi ru ong ba kamdei hapo ka yu jong I te ndrei minda phai byang sipo ka West Jantia Hills pada kumnui DC la ban ai ka tu dry day dadu arpusau arpusan bat tarik te saisian byang isu kerpat nakaliang ka sunjuk ya I kibor penyai ka district administrative bahkan simkhia halor kan ni bat binchim mardor ya kan ni bat ban buram ya kan ni ka jing rakhi Christmas bat senam thamai jongi kan